bynta kaba nga kwah ban wanrah hapdeng jong phi ha kane ka step ka long na ka Gospel u Matthias ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 28. Ka ktien ka jong U Blei kaba ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad ba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Ka ktien ka jong U Blei hangne ka ong, to wan ha nga. Kane keiñ ka dei ka jingkhot ïa nga bad ïa phi iwei pa iwei ïa kaba ngin wan keiñ hajan ka jong U Jisu Khrist. Kine ki long ki kyntien kiba U Jisu u khot keiñ ïa ngi iwei pa iwei haduh kine ki sngi bad ki por kiba mynta. U Jisu u dang ïeit ïa nga bad ïa phi. Ta ka daw U Jisu u dang khot ïa nga bad ïa phi ïa kaba ngin wan keiñ hajan jong U Jisu Khrist. Bad ngi sngewthuh shai ba kane ka dei kata ka jingkhot sngewbha ka jong U Jisu kaba ong, to wan ha nga. Kane keiñ ka dei kata ka jingkhot sngewbha ka jong U Jisu kaba ong keiñ, to wan ha nga. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Bun na pdeng jong ngi ngi thait ha ka jingïaid lynti ka jong ngi bad ngi sngew kumba ngin sangeh noh lane ngim lah shuh ban bteng namar kata ka jingkhia palat kaba ban ha ka jingim ka jong ngi. Kita kiei kiei baroh keiñ ki ju wan ha ka jingim ka jong ngi. Ïoh lehse kan long ka jingkhia ha ka mynsiem ka jong ngi, ka jingsngewsih lane kata ka jingkhuslai lane ka jingpang ka jingshitom lane kino kino ki bynta jong ka jingïashem ka jong ngi kaba kit ha ka jingim kaba man la ka sngi ka jong ngi. Ka long, la ka long kano kano ka bynta kaba ngi ïakynduh lane kaba ngi kit ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ngi sngew keiñ bym don lad shuh lane ngi sngew keiñ bym don shuh ba ïohi lane ym don ba tip lane ym don ba sngewthuh keiñ ïa kita ki jingkit, ïa kita ki jingsngewsih jong phi. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Lehse don ka por ba phin kylli kane ka jingkylli, shano ngan bret ïa kine ki jingkit, lane mano ban tip, lane mano ban ïohi ïa kane ka jingïashem ka jong nga. Kita ki jingkylli bunsien ki ju wan ha ka jingim ka jong ngi kum ki briew. Hynrei ka jubab kaba nyngkong lane ka jubab kaba kongsan tam ka long, bret ïa kita ki jingkit ki jong phi sha U Jisu Khrist. Dei tang U Jisu uba lah keiñ ban ai ïa ka jingjahthait ha ka jingim ka jong phi. Dei tang U Jisu uba lah ban ai ïa ka jingsuk ka jingkmen ha ka jingim ka jong phi. Ta ka daw ka ktien ka jong U Blei hangne ka khot ïa ngi iwei pa iwei, ka ong, to wan ha nga. Ka dei ïa nga bad ïa phi ïa kaba ngin wan keiñ hajan ka jong U Jisu Khrist. Bad ka dei ruh keiñ ïa nga bad ïa phi ïa kaba ngin leh keiñ ïa ka mon ka jong U Jisu Khrist. Bad kam pher katno phi la kit lane katno snem phi la ïaid lyngba kata ka jingkit ba khia ka jong phi. Kam pher, ïoh lehse dei da ki taïew, dei da ki bnai, dei da ki snem ki snem, kita ki jingkit kaba phi la kit ha ka jingim jong phi, ha ka mynsiem ka jong phi, kita ki jingkhuslai ki ban ïa ka jingim ka jong phi, ki ban keiñ ïa kata ka, ki ban ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka don ban pynkynmaw ïa ngi da kaba ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Bad kaba donkam eh na ka bynta ka jong ngi iwei pa iwei baroh ka long ba ngin nang ban wan hajan jong U Jisu Khrist. Ka donkam ïa nga bad ïa phi keiñ ïa kaba ngin nang ban wan ha U Jisu Khrist. Ba U Jisu, haba ngi wan sha U Jisu, kynmaw ngi dei ban wan da kata ka dohnud kaba khuid, da ka mynsiem kaba khuid, bad da ki jingmut ki jingpyrkhat kiba khuid. Ngim dei ban long kum ki briew kiba artatien, ngim dei ban long ki briew kiba synrop mynsiem, ngim dei ban long ki briew kiba ar jingmut lai jingmut, hynrei ngi wan sha U Jisu ngin wan beit da kawei ka jingmut bad da ka dohnud kaba khuid bad da ka mynsiem kaba khuid. Lada phi wan shisha ha kata ka jingmut, U Jisu un pyllait ïa phi na kita ki jingkit kiba khia kiba ban ha ka jingim ki jong phi. Kine ki dei ki kyntien kiba U Jisu u kren sha phi ki khun jong u. Wan, wan phi sha U Jisu uba lah ban kit ïa ki jingkit ba khia jong phi. Wat ym ïaid ha kane ka sngi ryngkat bad kita ki jingkit bad kita ki jingbah ki jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi. Amen.